Hakani ka video ko bamta kasngi ngan hikaya pi kumno banshna ya ka marksheet jong ki khana school ki jong pi kabai yasriem bat jong ka emboss kani ka shong ka jing start ka jong pi pila banshna ban design hakano korukom ka ba pikwa henry hakani ka video ngala shna ka ta korukom ka ba yasriem bat jong ka emboss kandian ya korukom bu ya ki marks ya ki ni ki detail baro ki ba ngala pen ep kabasong tanat kalong ba kani ka marksheet ka ba ngapan ep kala ban auto generate ya ki marks jong ki khana ban le kata pidon kam ban pli ka Microsoft Access ban hakani ka Microsoft Access pila ban type ya ki marks jong ki khana ai ka kerteng jong ka table bahadin ba pila ada ban ai ka kerteng jong ka table pila ban kentiu pat ya ki marks jong ki khana kat kum ka ba pi snowbit kat kum ka jing design ka ba pila ada ban design haka MS Word hangdingan ai kerteng ka marks class 9 by default lani ka ba lawan hi daladi kan dei UID ka ba kongsan na ka panta jong pi kalong ban pendap ya ka kerteng nang tas ai pada short text kapan buat kan long ke kelas hadir mafila ada pendap sai short text ban buat de roll number ya roll number pide ban ai number nang tadi sabeteng saki subject baper kum ka English, Science, Mathematics, Khasi, Hindi, Economics. Yakini baru pidi ban ai daki number ba ki deki marks jong ki subject baper. Hakani ka benta pila ban weng yaki subject ki bam yaham kat kum ka rukom penya jong pi school lani ka ba phimshim bat pila ban pendap ade daki subject ki ba phishim lani ki ba phi ju pandon kam haka school ko jong pi namar kani ke shulong tangka sample lani ka nuksa hadin ba pila ada ban pendap ya baro ki marks jong ki khana kan long ka basuk shibun ba phin generate shaka benta ka ba pila ada ban design ya ka marksheet jong ki khana tewat nom ino ya kani ka video tang shiteng sengo bah ban page adu ban dakut khanang ba phindu la ban sengo thu ban du tip ya ki step lani ki benta ba pher ki ba ngabata ya pi lada pi kwa ru ban page ya shibun teli ki jing hikai ki ba ngi hikai pila ban subscribe ya kani ka channel lada pi 4 subscribe bat kumju ru pila ban late na ka website ke jongi ka techlovinian.com na ka website jongi pinyo ya shibun ki jing hikai ki bade ka rukom jong ka artikel tihadin ba la dab ban pendap ya kini baro pi pendap no ya ka kerteng jong ki khana school hangni ngan ai nuksa kum Peter bade na ka class 9 ngan ai roll number banengkong te kum ya ka English ngin ai bu yo new po marks ya ka science ngin ai bu yo san po ata ya ka mathematics u yo sa po san ka khasi ngin ai henry po wei ka hindi bade ngin ai sa po pra ka economics ngin ai san po sao ka total jong u pat ngin ai lai spa ar po pra ti airu ya ka kantin kum ban batai ya ka tai ka total marks ka jong u ti pitho 328 nang ta ka percentage jong u Peter kan long san pho san person but ka result jong u kan long pass
But anda pila adab sa save ya kene ka file. Nang ta da piyaj sa kabanta jong ka marksheet ka ba pila adab ban design ha ka MS Word. Pila ban le ya kabanta jong ka mailing nang ta sa add recipients. Kabamut ba pihak banjit ya katu ka database jong ka access ka ba pila bu. Henry ngan ong ipi sngobha ban khang shwa. Hashwa ba pin insert ya ki merge field jong kitu ki data ki ba pila adab ban pendap. Hadin ba pila adab ban khang shwa nang ta supply kanom don jingthun. But anda pila adab saya biang syaka banta jong ka mailings nang ta ha ka banta jong ka insert merge field pin pendap ya ka kerteng ha ka jaka jong ka kerteng ka balong mar persya nang ta pila ban style ya kini ki field kum ya ka kerteng pila ban underline pila ban bold pila ban penlong italic ya kata ka syong happy nang ta ru ya ka class pin bu ha ka balong mar persya mar ka class ya roll number ru pin ai ha ka banta jong roll number. But ha ni ka ju hi ka rukom kan long ya ki marks ba pher jong ki subject ki ba pila adab ban pendap. Nomor hang di ka jingsuk ka long ba tang sisien pendap ani tang sisien design ya kini ki baro pisu shongsuk pila ban print tang sisien print lani pila ban view kat kum ki roll number jong ki khna ya ki marks jong ki ti phim don kam shu ban type ban enter nakapor sakapor ya ki marks jong ki khna sisin ba pila adab ban save bat phin sala pat ban play lane ban pen bat ban print ya ki marks jong ki khna da ka ba phi select lane pendap tang ki roll number ti kaju hi kar kom trikam ka ba nga pen iya phi hakani ka banta ba snai ka marksheet kan long na ka banta jong ki wei pede ki jai kam kumban ai kam ya ki nong tre jong phi ha ki banta ba pher ti ban pha shi thi shaki lane ban pendap ya ka tulop jong ki ka rukom bu ya ki data bro kan long ha ka ju hi ka rukom kan shi pher tang ki kentien kan ya pher tang ka format kendiat. But hadin bala adab ban bu ya kini baro da phi print ngan ong phi phinya kendu jeng e kendiat la da phi 4 jumlin ban le ya kani ka jaj da phi la jumlin tang ban shu type shu print ya kata kalong ka basuk shibun henry hakani ka banta ka bay dei ba kani ka marksheet ka balong auto generate contents pincham jeng e kendiat la da print ti la da phi kwa ru ban tip kumno ban print ya kini ki marksheet ba pher ki ba phila da ban design kat kum ki marks ani ki detail jong ki khna baro ngin shna sakawi pede ko video ko bede ha kar kom ban print ya kini ki marksheet jong ki khna badru hagni POE tang ki marks jong upita hadir mal ada man preview tementa ka ba don kam kalong bangin pendap shu ya sakawi pede ka kerteng hangni udon tang upita marway ban pendap shushu sakiwe pada ki kerteng jong ki khna school la ban long sasan ngot lani siphongot kat baki don ha kelas ke jong phi ya kata phila ban le da ka ba phi ya biang sa sin pat syakatu kaju ka Microsoft Access ka ba phila da ban pendap ya ka kerteng jong Peter tien da phila play ya ka phila ban pendap ya kita ki detail baro ti hangni ngin ai nuksa sakawai pada khana school ka ba kerteng ka sushi kandai na kaju hi ka class 9 but roll number ngin ai roll number 2 dan ni roll number ba ar tia ka english ngin ai ba ka yo ar 4 marks ka science khatsan ka mathematics ngin ai pra ka khasi saw ka hindi ar phowai ka economics lai pho but ka total jangka kan long khanai pho pra ti ai lang ya ka kentien 98 nang ta ka percentage ngin ai khan rio but ka
result jong ka ngin ai failed. Nang ta sa save ya ka file kaba pila de pendap ya ki marks jong ki kena. Nang ta yai biang sya ka banta jong ka mark sheet kaba pila ada ban design. Hang ni phim don kam shu ban pendap ya ki merge field. Henry pin shu preview pinyat sya dien dan sya khamat pin salap ya ka kerteng jong ki kena. Ti hadin jong Peter kami ka kerteng jong ka sushi bat ki marks ki jong ka nang ta ka result jong ka dei failed. Ti kumni pila ban retrieve ya ki marks jong ki wei paru ki kena school ki ba pila da ban bu haka database jong ka access. Ti perlok nga karmen bapi tanat ikani ka video. Lada ka ajing mut epi semua bahasa nam shiki wei. But what klet ban like ban kersan yang ini da ka ba subscribe kumle shibun.